Para log ba ije nga pediang sumha biang pisa si sin sya kan ka DL bat SL channel. Teha kan ka video ko mantai dang menin nga dang iya ka rukum jubab jong u deputy chief minister jeng iba Preston tansang mo ka jeng jubab ko jeng ka long ka ba pen snusi hakabay day bat ngi ki pat ba nong song snong jong kan ka Meghalaya hakaba kumba nadu henday hentai wat ki knlung kena aru ki tip bahaya kata hakaba hapo jong kane kajela ka ba ije ka jungi ngidon tang arjat kijaj benriu bat kita kidai hok ban yo ban sensyar ane ban penyaj ya karkom sensyar kadar lane ban penek pensa ya kariti kidustur jong kitei kijaj benriu kita hi kibade kitrai jakahi kibade hangne kumbangi latip hi ikasi bat kigaro bat ngidapan pau kajing sorong bahapo jong kajaj benriu kasi nalor kata ngidang don ki kasi penar ki bade na jaintia ki bhoy ki war ki marambat kum ta ter bade hini kum bangel tip kat kum ki jingtho hakaba ki kasi ki jaintia bat ki garo ki de ki try hok ki try ri ki try muluk bat ki de ki try jong kane kajela ka ba e gajongi te bat ngi krisyan bat ngiyai krisyan bat ngiyai pene ya ka riti ka dustur jongi kitrai ri kitrai muluk ki badai hok banyo ban sensyar lane ban yalam lane bangin pene ban pensa ya kata ka rukum sensyar pateng la pateng gejengi pat kum bangi latip hiru kat kum ki jingtho wat ki knlung ki kena ki bidang pule haki kelas 1 kelas 2 kelas 3 kelas 4 ki lala ban tip ya kane mu hakaba hapo jong kane ka jala gejengi hingan ong beang stasisin ki badai ki trai hok ki banyo ban syong ban sa hangne kita ki de ki kasi ki jaintia bat ki garo kine ki bedi hok hakajing sya ban yo ban syong ban sa lane ban peniat ya kata karukum sensyar kadar hamtam kabalabu bet labu renti daki long shwa man shwa kabalong kum ka rukum sensyar ke jungikin hakabangi la ken ban penne ya kariti dustur kum sensyar ke jungi nadu hendai hentai nakaliang jungi kipat ba ngi da siu si banyo i ya karkom jubab bat nginom la pedang dalile ya kane karkom jubab jong i deputy chief minister jongi ibade iba Preston tensong namar hakaba ila ong ba kita kibar jela kibasyong kibasa hangte hapo garawhil hana ba kide kinong syong snong kibapura jong ka Meghalaya bat haba perkat sisin perkat kalong kaba sekundit hadu kata banyo i ba kum kine kikintin lane kum kine kijing jubab kimi na kasuntur lane naka napo kajimut kajing perkat jong une unong yalam hakat kane kajing elek kajongi hakabangi kwa ban penne ya karkom sensyar ka kadar kajongi hakabangi kwa bahapo jong kane kajela kajongi mu ba dalilingi nom ailat bakinong we kinyo ban ya don benta hapo jong ka sensyar ka kadar hakaba lakatus nem ngele hakaba baro nangi ngi persya hakaba nakaliang jongi kipat ba nong chong chnong jong kane kajela ngida persya jur bat ngida sliang bat ngida terang ba kinong we kiba shu wan syong wan hap hapo jong kane kajela ba dalele ngim la ban pediang ba tam bakinya don benta hakum kini ki election MDC namar bakar kom sensyar hi la kade hapo KHDC JHDC bat DHDC kade karkom sensyar hakaba la penne la pensa ya kata karukom sensyar ka kadar jong kitrari trai muluk hapo jong kane kajela ka ba i kajongi kade na kata kadau ba ngin nom kwa dalile bakinong we bakine simbenta hakabidei bat ki election la kide po KHDC apo JHDC lane apo GHDC mu namar ba ngidon ko hok ban penek pensa ya karukum sensyar ka kadar jong kitrairi trai muluk kibasyong kibasa apo jong kane kajela ba i kajongi edin na kata kadau king nginapan pau ka jing susi bat ka jing sekundit hadu kata halor karkom jubab jong imadu Preston ngi syukur pat ya imadu Preston lada pim nang ban jubab lane lada pi shifting ban ong bakita kide hikinong we singo ba na jubab ha kane kapang ong ipila don mono kiba keli piru suma skap jar mo namar kam longking ka basngu tenat bat ka ba itenat ya kane karkom jubab ku jingpi hooj ngila ban hooj ngi sutu ya kata lada pipet lang bakikot kisla nginom seo pelai kata namar kila ban pendrung tu ya ka kerteng ke jongki bakinya yo ya kata ke ipik ane ya kata ke dur sebut kumbangi la tip pa nginom seo pelai kata namar banadu mensiwa ki politician ki bedon benta
na kapata ban yu nong simet la ne ban yu nong san perthei ke jongki tadi na kata daung oi pi ba ngi ki pai ba nong shung shung ki ba shong ki ba sa ang ne ngi la shai bat ngel tip ha syapang kata de namar kata ba dalele nginom ailat ba ki nong we hi ki ba shu wan shong wan hap apo jong kan ke jela ke jongi dalele nginom ailat ba ki nyo ban yadon benta ha ki election MDC de na kata daung ngi krisyan bat ngi ai men sim ya kane ke jing temu bopha jong ki para garo ko jingi namar kidon ko hok bat kane ke jingle ke jongki tade ka ba syong nya bat ngi syukur pat de ki ba kum bangi loi bangi sew tenat ba ki para garo ki la pendem ha ki jing duai ha uble umta to uble kermen undon rengkat apa deng kene ke jing yai linti bat ngi kermen ba kita ki nongwe da sisya mu kinum yo ya kata ka hok bat kinum don ko hok ban ya don benta tam kum ha kini ki election MDC namar ba kadika hok ke jongi idon ko hok ban yada namar kum bangi latip syahi balingi persya ba kam long ka ba lada kinongwe ki yo banrung hapo jong kakam sensyar ka kadar tam hapo jong ki autonomous district council kum bangi latip syahi ki jinglong kinongwe inda ki layo ban sensyar am tharai bakin ka ek bami na ki kalong ka basngo tenat ngilayo iya sibun kinuksa anda ha bakin we kilayo banrung ban syong ban sa lane ban yo ban bat ya ulakam sensyar mu ya ki trai ri kin le kumno pitip lane ya kitu ki trai jaka kin le kumno pitip kin syu penlong merau lane kin syu ri merau ya kitu ki trai jaka bat kin sepunduk pendam ya ka hok long breu ban breu jong kitu ki trai jaka kadena kata kadaw ngitip syai ba kata kadai ke jinglong jong kinong we kadena kata kadaw kum ki pat ba ki badehi ki trai muluk ki badehi ki nong shong ki bapura jong kane ka jaka ne jong kane ka jela ka bi ke jongi ni persya jur bat ni yai persya ya kane bakinya don benta lane bakinya yo lat bane tep vote tam ha ki badehi bat ki election MDC parsa ka weru balei bakini ki nong we ki slur hadu kane kadaw kadai ba namar ba kila yo ka jing yada kabana selendet ngi sutu bat ngi pau syai hang ne ba uwe na minister nagaro ngan ula kersyan ba kini kinong we kidon ko hok banya don mentah hapo jong ke election MDC mo mentapat ngi isa iba prestun ba mairu i kersyan ya kane kaju ikubur ba kite ki barjela ki besong biasa angte kila dehi kita kinong snong ki bapura jong kane kajela kajingi hakaba iba prestun ilamut hibon ong ba kidehi ki trai muluk hapo jong kane kajela kajongi kadena kata kadang ong pi bala dapin pai sin pai kane ka jingja ka ja de namar ka jingko bat ka jing sensyar ka bombet bombyang jong kane ka sorkar NPP lada jia ba ka jing sensyar ka biang ange scam ba 100% ka jing ya huri hura kanomi bat kam tamba kini kinong wehi kinomnut ban pen ibor lane ban pen ida ka bor lane ban penjot ban pen prak ban hiar thamakat ya kita kitrai muluk mu ki bedehi kitrai jong kane kajaka kabangisya kabangiasa ngia syong kabade kajela Meghalaya ngai scam yekta kadena marba yo lese ka jingkren jong kine mu ka penlong kum bandang aiding susu mu hakajaka bakin sedang ban keren ban pen sngutu ban keren da ki kintin ki bade ban keren ki keren pen ban da ki kintin ki bangim sngau la pediang ngang ning la bonong bade na mar ka jingkren jong kine ka kapenlong baya kita kinong we lane kita kibar jela bakindon ka jing sngew scam mo bakindon ka jing slur mo namar layada kat da ka sorkar depi namar layada hekat da kita ki minister bada uhu minister depi namar ku mangilati bikini kinong we kide ki riusim kabu kadena kata kadaw king kim saliasyu ban pen I da ka bor ban tom da ka bor wat ya kitrai muluk ru kadena kata kadaw oi pi parapaj babi je ngidena ote banang banjid ya kinong yalam kino kita kinong ilam ki bakloi ban yadon rengkat bat ki trai muluk namar ban ba khli hi na penta ka jela ka jungi ngai scam ba dei mengi ki trai muluk hi ki bah ban ba khli ya ka bha kamnyat lane ya ka yap ka im jong ka jela ka jongi hi baro ka we dei mengi hi ki bah ban ba khli dei mengi hi ki bah ban penyaj ban penyeng kadena kata kadaw bat lada hi kinong we ki yo ban syong bat lada kinong we hi yo lat ban yadon benta kam tam hapo jong ki election MDC kabami na kata kadai kabom itenat sudah kabahai bangin persya manta kapor kadang biang mu nakadaw ngi Krisyan ya ki paragaro bat ngi Krisyan bat ngi tip syai bakane ka jingle ke jongki kadai kabadai
kade ka badai bat ka babiang mo kamtam ni setunat ban i ka jing teli ki jongki i kersian kata ban ngai men sim kata bat kum ka jing kentu ba to ngin ya bu ya ble khmat ngin ya khi da kata ka jing ya khi ka ba jai jai kum bang ilai tip hi borok ngin sim da kane ka jing ya khi ka ba ukpa jong kari India kum bang ilai tip ba udai umah tama kan hi mu ini sim da kane ka benta ka jing khi ka ba om da ka jing ya snam henry da kelenti jong ka jing ya keren bat kalong ka ba si ba kane ka sarkar ka jing imu kade ka sarkar ha ka ba da sisya balai ka penlong balai bunsin ka penlong ya kipat ba bakin sim da kini kisin jam banyak ki kadau ka long ba ikerpat ru ya ka sarkar so bha nai set kelut ya ki skor ki jong pi so bha nai penreben ya ki jingmut ki jing perkhat ki jong pi so bha nai pen ya ka donut ki jong pi mu tam pi long tang ki sekri pim long ki ek mu pi sukam ya lade ba pi long kum ki bos lane kum kita ki ba kli tam pen ban pi dei sim yalde ba ki long kum ki sekri war singau pelai ya kata ki jing ong junga sim yalade kum kita ki sekri ki ba dei ban yelam ki ba hap ban sngeu ban sngap ya ke jing ut jing nam jong ki nong shong shnong kam tam ki bade ki trai muluk na po jong kan ka jela nang ba ono mewi kum ki ne ki kenrum kenram dena kata daung ki pat bang fi sasin sngeu bha ban sya bha ya ki skor ki jong pi nai pen reben ya ke do nut ke jong pi nai pen reben ya ke men simba ke do nut ke jong pi wat le kraw long ki briu ki ba sngeu ret bat long ki briu om de tang da ka suntur ba pin pediang ba kwa ban ekren kwa ban kenan du ke men sim ba ke nut tem ya kene kajing ya ki kajing ya kenat kam long ka be la dama pi pen sngeu pen sngap ya kajing ang nut bat kajing sang jing siang jong ni ki pat ba na ka mata kajing pha angit hispa na ki hispa om don kono kajing ya snam kumbang ila yo ya kenuk sa ki babun mu ba bun sin ni kajing pen bat ka kajing pen do nut ke jong pi ane kajing bom kit kia ki jong pi ban wan ra ha kata ka mit kajing ya keren yesuk wat la damenta pinang yo ban syong ha tu ka syuki andala jur ke jing ki pinum yo ban sensar wat ya kane ke jela ka be ye ke jungiro ade na kata ka daw kumol ong ka tin hi ya uta uba penrit ya la de on pen kraw yo bat ya uta uba pen kraw on penrit yo ong ka tin tongin burom ya ka tin to se ngin ya burom ya kane mo balai kumbangila tip syahi nakapor sakapor baka sorkar ka jupen ya kijing terang bat ya kijing ajimut bat ya kijing kuwa ajong upaj ba bona serut ya kijing sing politik bat kijing le politik kijing pi namar katu kijing le politik bat jing politik jing pi kala ban wan ram sa kijing ya paj bat kijing ya pra bat anda kajela kijing ka don ha kijing ya paj kijing ya pra pin salik sensyar ya nopat pim i wat ya ka Sheikh Hasina mu kabala para da kita kitup kiman la kita ki pulit ki sipai la ne kita ki bade ban yada ya ka ino mla ban le ye anda habaka dinghi kala kelang kadena kata kada ong pi bas ngau ban kendit benriu no kumba pilong kita kinong elam ba kita kinong sensar haklenti ke bukut bat ke jinghok yelam ya poj ba haklenti ke bade nang ba kata ke jing ya pat ya pra bat ke jing ya snam kanom jaken hapo jong kane ke jela ke jungi nang ba ke jela jungi kadang yai mat bat yai mat ken ya ke jing ya song sungan hapo jong kane ke jela ka ba ye ke jungi kumta parlok ba ije ngin saya kendu bat pi saki weipat ki videos bedang wan kuble sibun pi do ublei ke jingsuk undang ye dorong kat bat pi bat ya kayeng kesem ke jung pi hi parok kowe kam tamru baki kam ki jam jung pi kin long ki bayai bet ye yerti nang ta ka kamai ka ji jung pi ru kalong ka wala kerku da ublei